Adu kat no ngin syaset fatok haune virus. Aba kalat berlaj nu kadan. Ini ban simbet yaka. Ayah ketika kawit kerkendai. Kena ikun baki kena persya ya kena kekelam. Way na ginong yalam barit ubaki pat ba kila jet ya banya sai naga benta keno kemat iba kongsan haga ba yade berkecing syakri pat ba haga ni kesngi na kwa ban kran ya gawai ke topik berkata kadai halor kejingwan kejong Union Home Minister haga jingya penbek ber Chief Minister baga jela Meghalaya ka jongi swa bangan kran kwa ban penpau bang ngamdon kano ke jingtmu ban kta mat yong yano reyano kino ki jackson kino ki jack niam kino ki jack kanun Hynrei nga kran ba je kene hag bay day bat ka sarkar ka balay alam do Chief Minister badon buram jongi kontrak sama haga jing Shah ngalamot ban susngap ye kini kam Hynrei ke ai ke badon hapok jonga ngamla ban susngap kata ka ke jinglong ke badon hapok jonga klem da penpau ye ke ai ke badon hang ni hapok ngasusi ban tip baka jingwan ke jong Union Home Minister kalong kabakta yang ikirit pai hoi kejing temu kabangyo jingket kalong banya kran yau put usam jong ke jela ke jongi bat ke jela asam kabaarong ta kejing kemi nanti kabaki stakeholders kinong yalam jongi baro haboro kiliang kila kemi nanti la slamba ya kejingwan ke jong khamtam haga jingdawa ke jongi ya ka ILP Hynrei ka basusi ka lomba ndala poi ka por ka bawan haga jelah ka jongi ka pen ketang ban yu ibat ban tip bau Chief Minister jongi upediang ban penlong program haga singu try haga singu Blei ke ka bangamot ban ong hang ni baro ki Iing mana empat Shah ban Plie kidon ki jat program ma bayap kinong yalam niam la Shah ban perung Iing mana rengkat bagi kendon ki paperking data yap kinong syarai kinong yalam juga balang jungi sipau ngot la Shah ban rung Iing mana dari ngosi baga program kabawan Union Home Minister la penbaik haga singi Blei mat ngosi ba mendaga singiru hagi program ha sauli ba hawet we reu pau tam ki kali ki yang ken mapi ko ki pai ba kat no ngot ki breu ki da ki breu ki basnai ka an ki pen kenya ka an kalong ke ai ke bas ngosi ado kata hoy dan ngi pai hagi por baro ki senam ki blalet nyok baro jong ga jela ga jong la burom ye kene ke sngi kum ke sngi ke bakentang ke sngi ke bakerpang ke sngi song thai mdan office sarkar ki weiru ki paranong song snong ki ba ie ki jongi ki bam padan ha ka balang kristan ki burom ye kene ke sngi nia burom mal kliang ke sngi ke bamaki ki le niam mangiru ki kristan ni burom ri bas ngosi Blei Chief Minister jongi upediang ye kene ke jong Blei Amit Shah timo baga jela ga jongi kadai ga jela ka babon gi kristan balada tip ya kataru Chief Minister jongi umlade man perspo bamlong ha gani gsi Blei ban le no ga wai gsi kalong ke ai basungsi ban yo ban tip ki pai ba no song snong ba ye ngahi marwai persajur bat nganut ban begini kita kijing sedang hak bagi nong yalam jongi ibu ya kijing kadai nganut benong udah usai bagi la ai lupa maki
ban pli lenti maki ban yalam lenti ban bu yang gi jing kum ki ret pai haga ni ga jela ga be i ga jong na ga leng jonga ngam sngo tenan bat ngam pediang ban ngam persajur ya ga ni ga jing le ya ga ni ga jing pediang ga jong chief minister jong ya ga jing pen bai ya ga ni ga program do la da dei ga wai ga boy la da dei da ga wai gi sni kam dalile tan Hynrei nga yu iba ga don ga jing le persyak yang yu ret pai bat ga don ru ga jing pen khanyi gi kendon haga ba yiki wei te mlong man le yang yu pai ba ubarit ubaria mlong man le Hynrei da le mangi te kalong kini ki kilong ki jing le ba ai bat kilong ki ki ba kata naga man jong yu ret pai Dr. Oxygen generator does not need battery or electricity and has a long shelf life. Dr. Oxygen, a small and a light gadget, is not only for the hospitals but for every other public places and health centers, school, gym, clubs, and I would say every home. It is very affordable and a must-have.